Shubor nakaslem jong unongsan hima. Komisi Bentaban Pensakna miuba Roweling do bam kwai dua rublay ubari sembut Menteri Barim ke Sarkar Jilla berhaga juk kapor ban kintiu ya kasap kapong ki khun samla haga ji lek kai sports ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress mau kerwat blok Riwar Zone menta kasngi ka khatnyo tarik unai wing arhajar arpo ar kalayo ban pli perdai ka lempung ye lek kai ka balatip kum ka first memorial Roweling do volleyball tournament arhajar arpo ar ya kani ka lempung ye lek kai volleyball balapan ke TMC Riwar Zone hagas nong tenai lawan banishim bentah haduk khanyo tli ki sports club paper jong kadong kathan penno Riwar haba phai sha kajing ele kai hakani kasngi hapdeng ke tenai SC persya ya ke Jerlang SC kalayo ya ka namjab hadian maklala ban pelim no ya ka tenai SC da arset lashi ya kani ka lempung lawan ban pli perda do ba meba don nam saibon kun jong ba sounder SKG ukertong ke TMC na mau kerwat constituency haringkat ke jingdon nang uba Ben Johnson Lingdo ba Remdor Shilla bat Polyboy Marwen kinongket kam ke TMC Women's Wing bat kiwei First lead Roweling do volleyball tournament kebolong hangni hatnai kebolong ke zone do ke Riwar kelalong open bakal play bat ngisa sedang badi kecing lekai bat hagajo kapor nga kitbok kirwiang ya baro ki participate hakadeka tournament bakinile mat bat mesim bat kumjuru ngikirmen bani ba ki tim ki batrim kinya poi final bat ka tim ka batrim kan poi syakata ka thong ka jimjap kubleshibun sale sakawai ka zone hamo kurat zone hakini ki tayo banwan ya ka football kai ka daw ka ba ngisim ba ngin penia pher ya phi ban penle ada ka volleyball namar ba ngiu ya ka sap ka phong kerpang ka ba blei nombor rong thau rai ya phi ya ki samla hirang ba nakani ka dong ka than jong phi ha ka ni ka kam ha ka ni ka discipline ka jingle kai ngakan mau larang bakla harus na marjar khatlai ya ka ba ya ka Southwest Kasil district jungi la represent ka tekidong nasyane sya dongwar ban ya sibenta ka volleyball pat ru kalong ka ka basotenat ha ka ba kilalong kinong job ha ka state level
kadang katanya jung pi shani ka sei shisha ya ki player jung haka volleyball haka ba ki liyo ban represent ya ka state hadu ka national level hai ni ki snam ki balak dep idon ro haka ni ka por pamenta ya way nong penya rangkat bangi ya ka ni ka volleyball referee uba lawan ban represent ya ka state mikalaya hai ki snam ki balak dep yesgo tenat ba kadang katanya jung pi ka sei shisha ya ki klor ya lekai ha kakami lekai volleyball hot yong ba teng yong ba kadai tang kakam ya lekai beria kakam sport ha penut por henry yoi hakini ki por berkijuk ki bamenta ba kajing lekai om dei tang football henry ka volleyball ru kaldei ka way naki judge jing lekai sport ki ba lala shisha ban kring ya ki kun samla ban yashim mentah kane namar ba kalong kawai naki jing lekai ki bala kamai ki bala ai kamai ba ya ki kun samla irang ba ki jongi hakani ka juo kemadan manyadan rekat bat ngalai i ba karukumi lekai volleyball sisa nga ngamdade than uta ba jupai volleyball rei ngadawan hangne ngalong sya uta ba dakiong nakapareng yung astonish but ngalong surprise bali ba hadu kani kijingya trim i khna samla bat kirang ba ban yele ya kani ka jingile kai khamtam hakini ka than riwar bat nga kuntu ipi ba pinang yai treshitam bat kumjuru ngiru nakalyang ka jongi langidon kalat kanti nginyai kentiu ya kani ka sport ka ba pia yet bat ngimtep lese lesai hadian habot ladang ladan hakabot ngila ban wanra kijakai lekai kiba paka lese ki Indo Stadium lese ki madan volleyball kiba kham tebet susu kibolong hadu kata ka standard kaba piniyo itaki exposure kumbayo sakiwe pat kithan jokani kari ngila ban wanra ru lingba ki kani ka party palingba kini ki kunhon rekam kajong iba sounder ka ba khot ka MC Spark ngila banwan ra aru ki coach iba na kiwe pat ki jaka jo kani ka state badlesi jokari India banwan hikai khanang ba pinya tebet chisu ya kani ka sports but ngakmi lenti ba hadin katukan Islam ngila ban i susu kirang kesai iban yaimi ban represent umdai tang ka state handrai ya ka ri India bro kawai but hangta ngisoong ban ngisusukan ba nakani ka snong tadon katu kaningot lesi boro kibayila ka na team India idailot nakathan riwar ya kumtahi ngakitbok kitriwang ya baro khoj kiban participate hakani ka jingila ka kani ko tournament but ngakibok kiruyang bapinya treshitam bat kumjuru bapinya poisha kata kathong ko job made the best team win. Thank you.